khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Myntri Sorkar u Bah Paul Lyngdoh mynta ka sngi ka 9 tarik u Jylliew 2023, haba kren bad ki lad pathai khubor, u la ong ba ka jingjia ha Mawprem, ha kaba ki thuk thuk ki la shah pynkhyllem bad ki kali ki la shah pynpra ha ki briew ki bym shym la ithuh, ka don ka jingïadei bad ka jingkiew ka jingkyrni dih drok ha ka nongbah. U Bah Paul u la pyntip ba u la dep ban ïakren bad ki pulit bad kin sa pynlong ïa ka jingïalang ha ryngkat ka jingdon lang ka dorbar shnong ban ïakren sani bha halor katei ka jingjia. U Bah Paul u la ong ba katkum ka jingïoh jingtip, bun na ki nongkhaïi drok bad kumjuh ruh ki nongdih drok ki kloi ban leh ïa ki kam pynmynsaw. Is linked to the rise of drug addiction. I have called the local police officers, and we will be having a meeting along with the Dorbar Shnong at the highest level of the police department. As the information that I gathered was that a lot of these addicts tend to get into, and peddlers, especially peddlers, tend to get into, you know, these instances, acts of violence with other peddlers, and that has led to this spurt of violence. You don't see these as politically motivated, these incidents? I doubt. I doubt.